Hakabaya day bakani kajing yale jungi kumbay laong hi ba ardan ba ngi menenru yang bangin yale be du bukut te kamut ba nginum aila di kan bakat kandon kata kajing bom seiso handai kandon be kan kata kajing seiso but hadu bukut hi ngin yale ba indayo kan yau tauso ba ngi da trang sha bangin yo kata ba ngin review kan ka reservation policy but ba ngin penbet ya le si makiru kidang shong kidang perkat kidang evaluate but kumbang ong himane kitu ki badon hangni te ki smuthu ba ki khon ki kti jong ki don kam ya kalawai te kita ki emily ki bamdon hangni hakani kapor le se ki sngo ba ki khon ki kti jong ki kimdon kam ya ta kalawai te handai compare lada ki don hai ru kat kum ka jing sngo jong ki kumbang ong mane la ka de ki seng bhalang ne la ka de ki political party kat kum ka jing sngo thu jong ki to kin don ha ki jaka ki ba ki don handai mangi ki badon hangni tengin syang bat ngin yale hi hadu bangin ta job bangin da poi syakathong kata bangin penbet yakani ka reservation policy kumuno hi kai ngasngo ba ngimdei bangin poi syadu kata bangin poi syakajingya snam kidan sibun teli kilat kilenti handai lada ka kala poi hadu harendang pada tengi hab banjingi te kalong kumju kan lada kani ka jingi ki jungi kala poi hadu tau put bangin omla syu ba ngin le da kumnu ru ngihap jingi te kasyong ha kata ka situation ha kata kapur ngin jingi kumnu bat kata ka jingi kalong ba ngin pin jingi langi kita ki wei ki bam tre ban support dingi ne ngin jingi hi maki bat ngin kawang ki sta bangin pet bakinang ne em jingi te andai bangin ong ba nakaliang jonga hi bangin resort sa kata ka violence ke te long ngam kwa hi bangan resort Jakarta bat ngam kwaru bangan encourage ya kini ki pajba kasi jungi bangin poi Jakarta namar kanu hi ka poi sya ka jingi snam kam jubha namar ba uba im da kawat uyapru da kawat tengi hab ban snguthu ba kandon be kanong yangi ladangi le ka kam babha kandon kanong ka babha ladangi le ka kam ka basniu kandon kanong ka basniu tengi kwa bet bangin hikai thamai kan na du gisna menshwa ka khandai spa khandai puar ka khandai spa khandai punyo ka khandai spa nyu khandai prapo ba kumta tatar ngai I ba kala don violence hakani ka jalla jungi kala don ka violence ka bajur ba hakani ka jalla jungi shibun teli ki mensiem beriu kila du but hadu mentangi I ba jaka ba kata ka jalla jungi kanang khambha handai kala nang kham sniu pun ban te ngamla ban juba ba balai bakata ka jala jungi kala kham sni wat hadin jongki kata ngut ki brio ki bala ngat ha ka jingsha pendram nani ki bala kumta mo ki don ki bala sya sia dia pro ba kumta tata te ni buram ki namar ba ki la ki na banta jungi la ki na banta kalawai jungi handai ka jingale jungi nang ni sakhamat bada kala de ban long ka pa khamper namar kum ba phi ha kasnam arajar khat phra hang te ha thamator te haba kitu ki kena kasi kila asyo habos te bat kamdan arrest te upat ba kasi ula dom ula mi ula wan sakmat bat kala don kata ka jingele ka ba shibnai lantar te ki internet ki kila khang bat ki yo ki hat kila khang ndai ke ai ka ba mi hadien jong tu ka jingeki kalong ba sansnam kini ki dakar lani kini ki breu ki ba shong illegal hang the ha thamator haduk mentai kila syong penman kum kisim menshua kimpat yo men syong kum kisim dangyat kali nang tu te ki kali ru kidang yat kayo kahat kadang yat normal handai ha kini ki sansnam balalet haduk menta kila syong kum kisim kila dan ru kini ki security ki bala ka ki hang tu balai gen kila don kita ki security namar ba kajingele menta kala apher ladangi penonkam da ka violence kita ki weipat ki jaj bendreu kinsa penonkam da kata kabor jongkaan kumno ba kinyada yala dia lalong kumbang yale mangi para mangi baya kawang mau bat basiat tiar gas udah ujungi tambang yale kum ngimla belai namar utur utrai yala ka duty ngiru ngihap ba nginyale namenta jungi te kajing ka kubor ka mga kwaban ahi kalong ba kajing yale menta kala pher kamde syu kajing yale da kabor met kala de kajing yale da kabor jabing